Sugar nakaslem jong unong san Hima. Ka Nyotrip Youth Council hapo ka Jinglam uba Enlang sawen education secretary haga arpu sautrik ubnay nailar araja apun rio kalalej banpan da ka right to information na ka office u deputy commissioner ka East Khasi Hills district banpan Jingshai halor ka jing bampat le AA ka Sorkar ban Kyndang no ya ki basa bian halom survey kani kade kamat ba ka HYC kalada bandawa laslam bha na ka Sorkar bakade ban Kyndang no ya ki basa bian halom survey habakren chekda pathai kubor uba Enlang sawen udapan sngo banadu baningkong hi kaseng kalashim ya kani kamat ha ka ba president kaseng ru ulapha ada ka jingtho sha ulat ka jila Hendre hadu menta kaseng kampat yo ka jubab ka bashay kumta uloong ba kaseng kalabu da ka jingkali ha ka RTI bahatu kaladon ne em ka hukum bansa ya kite gibrio ha ketika jaka ki bamla ban ithu la ki dein em ki nongsong snong mupura jong kari India Gilawan ban file yak RTI ban bu ek RTI haknik office jong deputy commissioner East Khasi district menta ka arsau tarik na bopra ja phrio kabede bat ka issue jong kalum survey na kuliang kaseng kumba pitip na nadu ka basdang kadai ka HYC kala shime kani kamat kabede bat ki gibri ki basong basa angke hapo kalum survey nila shime ki sinjam ki batige system ki boladap badangshan i ba roy kupar sindram ibdei presiden jong ka HYC sangkemi ila buru ka memorandum ka office jong lat ka jela bat la yo ro ben kedo markmat bulat jong ka jela ban ra ikni kamat kabede bat ke issue jong kalum survey ade halor kini kenong ba hadu mtamne na kaliang jong ka HYC ngimsim la yo kenu ka response mo ka basay kabede bat kani ka issue ka ba na kaliang jong ka HYC ka sim hadu system ki baladap de halor kini kenong ba mtaksi na kaliang joga ko mo education secretary jong ka HYC sangkemi ngala hab banbu ngawan banbu ikani ka RTI banbu ka jingkali haka office jong deputy commissioner ka pens ka bangan subatai ka tukat dia ka bede bat kani ka RTI kolong ba nila kali hakani ka RTI kabede bak te kalum survey nila kali kijingkali hani kilong subject matter but the nature of dispute kabede bat ka te kalum survey gila buru kijingkali kabede bat hakani ka RTI kabede hatu ka don em kanu kata ka interim order lani ka stay order lani ka injunction order lani kata ka status quo kabede bat ka te ka lum survey kaba kibinder ngitip kaba kibinder ki syong sa angki hadu menta mende kaba kibumla ban pinsha ki den em ki nong syong bapura jong ka jela ani jong kari India ngatang ila buru ki jingkli hatu ka dan em kanu ka restrain lani ka direction mo nakaliang jong ka kuat kenmar ki ong ba kadan ka mar nadu ka si ka ba nakaliang ka HOC ka shimi kini ka issue hadian bangiliyo min kendo ba ka office jong deputy commissioner bat ka Sorkar jelaru nilalay inspection hangti jong dan ka lang jong ki district administration nadu ka tu ka si hadu mtamne ki ong may bakani ka kam hangki po lum survey kadai kabudan hapo ka court proceeding delor kani kanoram bangila pan gini ki information ki belong related bakta ki legal proceeding ki belong concern bakte kolum survey adu ngila panru ka kini gijikli hatu kadan em kanu ka appeal lani ka review lani kanu ka writ petition ka ba arise na kanu ka order lani ka judgment ka ba laai hagi bidai bat kolum survey natang la keliru atu kaladan em ang ikliru katkom ka hakani ka RTI ka bang iklim ta singi buru ka jikli kay ka latest status mo jong kani ka case ka bidai bat kolum survey Lyngba kani ka office ng deputy commissioner nila keliru ang ni kay kita ki parties ma kiba la file dani kiba de ki parties hakani ka case jong kolum survey mar ba katkom ka jingtep ko jungi hadum tamne ya ki gibehi kiba de ki parties hakani ka case ma kiba file hakani ka case kidantang lai party but kibreu katkom jingtep ko jungi kibreu ki basong basa kay kita ki mender mo ki barjala ibangimi tho ithau kimde ki parties haka case de lor kini kenongram ka ba pelong ini ba naklian jok sang irfal kini RTI khnang ba upaj ba jong ka jela ba khnang kum ka sangrung inyo ek Jingshai ba ngintip shai hatu ka kai ka sinjam naklian jok ka Sorkar ka sim khya ban ba lei ya kiti ki break ba song ki po kolum survey